Kublai pi ke perlok pojor baro angit pe pidon hakemet ke bakoi ke bakia. Di perlok cuma subscribe ru ya ke channel. Perlok mentak video bangin YouTube kartu kane sepang ustik cerba ba olong ubri ubah kuno. Bebas dang ke video ini sedang nadu kepor ba ustik cerba udang rin. Hakapor ba udang rin laong ba ustik cerba ulong ubadon ke jingtuna hakid khotmet ke jangum. Denang bah banyai. Hakapor ba udang rin. Pelai tu ba ime ijong ustik cerba ilong kumita I hero ha kajing im jong ustik cerba namar bah pedeng kijing kajing im jong nadu ba udang rin de imei jong bayalam nanti babat kikti jong ba aim sim yu ba de bandu jingkremen ha kajing im jong imei jong bahikai ya kumno panyaj banjeng panim kum uta obriu babha badon ka akor ka borom ha pedeng kijing nang tang panyaj dalagi jong kikjat ha kapor ba udang rin imei jong imdu jingkermen isania halak kamansim bacisen kesngi ustip jarwa unnang hi banyai banding de kumba isania kumta la orlong pejmenta kumno ustip jarwa ulong ubat bitam banshan ki kejat jong kilong ki bastet tam banshan de na kadaw jong imei jong ustip jarwa success ka jing im jong poi sa kathang perlok kine baro lai thu hi da imei jong bat ka kmi jong pal ustip hiru ulasyat ya ka story jong ka jingim jong hastage jong ka India Western Sar Sotfur kumno ime I jong I kersan ya nadu ba udang rit hado ba ulahe lasan menta ime I jong ustif jarwa ila ya thuru ba ustif jarwa udai ukhun ubatip sngi ubasida sidi ulong ubriu ubangai ya ki jingsting omtang ungai ya ki jingsting henrei uleru iba ong ki bahaying hasem ka jong hado ke stage jong India Western Sar Sotfur kela ong ba judon ki contestant kum ustif jarwa padon ka akor ka burom basuk banyakren ubale kat ki ba ong ustif jarwa uit bha ya ka jingshat lai thu image jong nado ba udang khamrin uit bha ya ka jingshat chisen la don ka we ka por ba ustif jarwa upang ba image jong I khang yu ba de ban le dan class menta ka singi hakata ka por image jong I lai thu ba ustif jarwa bam undi shu namar ba usngosi ba udu ban le dan class hado kan ne ka jing I jong ustif jarwa ya ka jingshat te kumba u hi utrang hi mentapet upoi sekathong uklalong ubriu ba paunam hakari hi baro kawe kumne ki ong haba phitrang nadu komsim omdon lat ne lenti ba khanglat yapi ba phin poi sakata ka thong ka jing tre system ku jong phi kalong ka jing job ustip jarwa udai ubadang khat news nem karta par udang pole ha klasten roi menta ula drop na ka jing pole ka jong bat unsa peteng biang ya ka jing pole jong le yethu barude na kachinong nong mansong Meghalaya hachwa ba unsim benta hak India Western Sar Sotfur ulai sim benta hakawe ka show kata gade ka hip hop India mau bat wasmin uparlok bai jantam ujong te perlok tang kine ki jingtip khindiat sepang ustip jirwan balla kilong ki ba khindiat ru re kilong pat ka nuksa ya ki samla ba ki dei banbun bat kilong mi kilong paru ki dei banbun ki dei banlong kum kami I jong ustip jirwan ban kersan ya ki khun ki kti ki jongki kumba kersan kami I ya ustip cerwa himde ban penduk jingkremen ya laki khun ki kti ki jongi hakikam ki jongki ide ban kersan bat aimasim ya ki ban ya ki pakiterang tangkene perlok boleh sibun skopa subscribe ru ya kene ke channel